hakane ka dong ka than ka jongi hakabana kalian jongpi philawan ra langbai chairman jongpi ba pilat yuso ban pendek ban bulong ya kene ka program hangne ni sosi hakoi ga liang hakajinsha chairman jong ka Ribhoi Tourism Forum ba pilat yuso ila ban poi hakane ka singi nama ka jinja ka sosi hakayen ka jongpi but Minuai, boleh berangkat bagaimana kesem kejongki itu punjo. Ka tourism, kadai kawai nak kilat ban promote, ban penyokam jam yang kisamlah, kamjam hagani ka juk hagaba kisamlah, kilanang lastat, jenrei ka employment, kalat yokam lo yo jam kalau nggak berduna bah. Ini batang hakini ki dong katan kejongi, hakini ki kendiat singi kamtam lei mentah kalau bah kesurok. Janman kesini ki perok ki banasya asam la ne kiwi kita ka kikiu bahasa kadeka dong kathan ke juni bat bunsin habaki le syasora la ne shilong la ne kiwi kita ka ki badon kambha ya kene kesurok namar bakani kesurok jongi mentra kala bah ni khamtam le ka si sajang bat ni sande ki baik la ni kali nang tena asam kiwan bahang tinggi skam longba kane kajing erap jong ka Ribhoi Forum ban pelong ye kane ka ban rakhe kane ka world tourism se hang ne ka dong ka thang jongi kan promote ru ya ka tourism ka ban long kalat yo kam yo jam bagi samla ki jongi ke nam onam proyek ki jongi kenla aban sengkam sengjam nang ta ha ka chu ka por ka tourism hi ka Europe ya ka world economy ka Europe na kabanta ka culture bat khamtam ru ya ka environment umba ka team jong ka tourism how ne usnam kalong tourism and green investment but ni scam balang ba kejingam jaga tourism nila aban riban sumar ia kejing itlan jong kamei mariang kabadan hangne haka jong kathang kejungi hangne hawas sendi boy kejungi nidan ia kejaka kabai itlan kum kawa khri bat kiwi kijaka bat ni skam langba kejingirap jong ki officer sarkar kejingirap jong ki nongmi khmat kejungi ki local MLA and local MDC but kamdamru kachingrap jongka Ribhoi Tourism Forum kanirap ru ban kentiu hagisi ke besawan ya ka tourism hagane kadong kathai bujungi tengam don sibun ki kencin ke benikran